Me long u ba lalot palat. You are very greedy. Hato phim sngew lehraiñ? Don't you feel shy? Phi dap khatduh. Phi dap khatduh. You finish last. You finish last. Katno dkhot phi bam? Katno dkhot phi bam? How many pieces you ate? Nga bam phra dkhot. Nga bam phra dkhot. I ate eight pieces. I ate eight pieces. Bad ka dohkha? Bad ka dohkha? And the fish? And the fish? Oh, nga la klet ban bam. Oh, I forgot to eat. Ap ngan leit bam biang. Wait, I'll go to eat again. To, ngan ap na bynta jong phi. Okay, I will wait for you. Buh katto katne ki dkhot. Put some pieces. Ha ka pla jong phi. In your pocket. In your pocket. Wanrah na bynta jong nga. Bring it for me. Bring it for me.